Kubor nakaslem jong udongsan hima. MLA Barim Kamau Sunram constituency ubadeiru unong aibut hakatanat kakwat kakya jong kasorkar jala kabamenta uba HM Shangpliang ulapan pau ka jingsnosi ka bakraw haba uloo ubadum ulawan ka ya kayin kasem jong ki hinriu wat kimin sim riu ki balaklat hariat thit ding haba kidangwan pai na Mau Sunram hakaju kapor ulakan tui ki bor sorkar kamtame katanat PWD bakin kampen kloy no ban pendap ya kasurok syathit ding kabla dap mang pisa na kaskin PMGSY Nadap dah gijing susi bangan yo sngo ya kani ka khobor baja kala kani ka surok ka badi bele chatit dia akaba ngriu mut kibrio ki basa hatit ding kila do gijing juki kadai sha ka khobor ka ba bersongsi adu kata ta bersok thang ya musim johan marba kini kibrio ki baklat kidero kibrio ki ba ngai thu I thau ha ya ki bat ngapha ya ki solem na kalian jonga ya ka yeng ka sem joki ya ki ba yeng ba sem joki ba bakum ha kani kapor bawan loo badum baka ya kayeng kasem ya kajing im jong ki bahiyeng kasem dongin ya dwai ublei ba ai ya kabor ba ki kila bikin pediang ya kat kung kani kajing dia pasungsi ngadang yo bangan budin na usi jong ka police station jong Sunram bawang kajing wat bat kajing yet ya ini long kami kadang ya ndrei kapentut kamariang kapentut kabeneng uslam bat kumju ba ki SDRF team ki balik baniram banwat ya kini kimet kishem jinge hadu katata namar karyat kalon kabajliwa akantu ya ki nong snong jong katidin ya ki bahiyeng bahasem jong kini ki brio baro ba kinlong ki ba scam jingmut kinlong ki ba yom sem no blay bangin pediang ya kum kani ki jingjia kosongsi na kalian jonga sai sil apa ya kajing solem ya kini iyeng jong ki baro hakaju upor na kanturu ya kibor sorkar kamtam ya ka PWD bakin kampen kloy no ban pendat ya kani ke surok kabadai ban lek na tidin Mau Sunram kene ke surok layo dia ka sanction hapok ka PMGSY ka kamsuki ka komtre namar ba kidon kidau ba ka jaka ru kam ai lat ba yaki nongtre bikin yo ban pendep kam kloy te nomor kata ngakentu ba kibor sorka ki badon hapo ki department kong ke PWD kinya budin banyo ban pendap kam kloy ya kani surau